Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Nyotrep National Youth Front West Jaintia Zone ha kasngi baar ka artrek nailar ar hajar ar puar kala keno bat kamru bakat kum kejubab RTI pakaseng kalayo nak office rekam jong district medical and health officer jaka West Jaintia Health District dalap begidan haduk hat kendait ligi pos bala syutung bean kitanat rekam jong ketanat kakwat kakya kata haki primary health center ki community health center haki sub center bat haki hospital gibadan hapo put sam jangka West Jaintia Hills District. U Presiden jangka HNYF West Jaintia Zone uba hau ni wat sutong ha kejing keren bagi lap thai kubor blok keno ba kejing tungkam ha kini ki khat khandai ligi pos kalong ka basyuyat laj ya ka district selection committee bat ka bolong ru persya ya ki kendon trekam jangka sarkar jelang syu lah kamru ba ka jingjiet iki beriau ki bala sya tungkam ha kini khat khandai ligi pos kalong klaim dapat pendapat ba kat kum karukom ka badai la kalong banwa ya ka advertisement ha ka notice board lani hakilat pathai kubor mentah kesini nakaliang jong sang HNIF ni don gijing temu ban ya kendu ya director jong ka hel badon ha Shillong na ka benta ban ai jing ujor lani ka jing thok ban ai complain na markat kum ka RTI ka bingyo na office jong DMHO West Jaintia Hill haka shitrik banai besau arjar artuar ngilap ba kadon gejing tungkam sop lani ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Jaintia ya kini beleng om ba ki dei ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post kabar pat la appoint ki kini ki bru ki bompat dep ya ban pule lani bompat dep ya ka district selection committee ni ka DSC kabalai pat kolong ba ya kini ki claim khot ni ki claim conduct wat ya ka exam ro tinagaliang jongi kum geseng ni dap gijing sngo si bat gijing sngo khia ka bakrau namar ba ko pom tungkam tungjam hapo ka jela jongi nyo iba kamlong balong transparency ba namar labat bor beda ki officer ni yo la si ya don tilang bat ki minister ru ngampat tibi kata te yakini ki brula appoint na do usnem arjar khatsau hadu khat khandai ngut te nagaliang jonga kawei galong ga jingkeli ba bale hapo ka district ngidon ni yakitu ki khna ki bala pas ki DSC bedang don ga waiting list lada long ka bakir ki balikim khot shwai gini ban balikim appoint shwai gini ki DSC ki bedang don ka waiting list balikim khot pat ki wei tes ko weru nga snow ban ong ba gini ki khna bala pas ki DSC bakin snow ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ka hok jongki ba maki kila pas ka exam de ban thung shwai ki bat se ko weru hadin bangila mi nang ni ngin si kendu yo director ba untar nit no sisindon imtak di gini ki briu ki bala kila thung na du usnem arjar khatsau bat yikini ki briu ro yikini ki staff ro la appoint da doktor bianglang loto te yikini long ngin ai jing tho no hau director jong hel ba untar nit no sisindon bala da umshim khia lor gani kam ngina kaliang jong seng ngidon pat de we kalat kelanti ban ujor kamsheneng singin hablech shedu minister ne wat hadu pingin lech ka kodro namar kani kede ka long ka order haging shade ban board yan yikendon jong ko government of Meghalaya telada kani baki thung lempat pas DSC ngin lech ujor wat shedu ka kodro telada kimshim kya ngin penlong de jingi ki harangkat bat kini ki papas DSC badang don haka waiting list ro yementa ngisulap tangkat khandai ngot handrei nagaliang jongi ngidang suspect ba kim dei tangkat ta te nagaliang jongi ngidang fix ya lanung ya lek ban khandra long ban study ya ki original file khnang ban lap yik jing shisha laki dei tangkat khandai ngot le kidang kambon haka jing shisha de ban ai tang RTO khnang ba
makiru kin kontok no daga exam ken lar kimla ban kontok daga exam ai mat tre shwa gini ki bala dak pas shwa ya ka DSC